Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka 30 tarik u Nohprah ka dei ka lyngkhuh sngi ïap u Woh Kiang Nangbah, u khlawait ka Ri Lum Jaiñtia uba la shah phasi ha ka sorkar phareng. Kumta ka Seiñ Raij Jowai ka la pyndep ïa ka lehniam Siang ka Phur naduh ka por mynstep ha Lum Mulikso da ka jingïatreilang bad ka kur syngkon ban ai bam ai dih ryngkat ka jingud jingnam ïa ka kyrteng u Kiang Nangbah bad ka jingbuh syntiew da ka kur Sokpoh 12 Wirñia bad ka jingthang mombati da ki samla kiba ïashim bynta ha ka Kiang Nangbah Youth Conference 2025. Ka bynta kaba bud jong kane ka program ka long sa ha madan Mynkoi Pyrdi Ïongpiah, ha kaba u Bah Sanbor Shullai, uba dei u Myntri Sorkar Jylla, u la long kum u kongsan. U Bah Sanbor haba kren kum u kongsan, u la kyntu ruh ïa ka Seiñ Raij ban phah ïa ki jingtyrwa ha kaba ïadei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur bad ka jinglong kyrpang ka jaitbynriew. Bad u la pynsngew ruh ïa ka jingangnud jong u naduh mynshuwa ban shna noh ïa ka durmot ba shi rynïeng jong u Kiang Nangbah ha Lad Nartiang da ka jingïatreilang bad u MLA ka Jowai Constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, khnang ban pynurlong ïa kane ka jingthmu. Chief department, te dep ka dei ïa, very soon, dep ïa klam mo ma Wailadmiki Shylla. Da wan mo ma ngai, review wa ïa ka, wa sa teng. Ïa ka Kiang Nangbah Square, ïa ka la ka. Te daw ïa ni ka joint meeting, daw pyntip ïa office, ïa ka office nga daw pyntip nang ba. Chapi ki Suzuki, Robertson, wa ki leaders NGOs, ïa u review ïa. Te daw review ïa ka file, da pha tu. U kan poi ïa sha. Khnang wa u man shisien u da dep, u shna la tu, u shna. Wa chi te ïa wa song i full size statue ïa u Kiang Nangbah. Te ïa u ki pun te ka brother recommend na ka raja, 21. Ka ba Kiang Nangbah Square u le ïa u ki. Te u ïa u le ni, I need your help and support. And a blessing. Ka jingduwai ka wa kongsan. O, ka jingïakhih thma, ka jingïapynïoh bor hapdeng ka sorkar phareng, ka ong ïa ka British government. Wa ka jaitbru ïong i, ym toh sdang do man da em u Woh Kiang Nangbah. Ka jingïaleh pyrshah sdang do na ki Dolloi, ki wa da him ïa ka jingkitkhlieh ko ïaleh pyrshah. Ka jingïaleh, ka jingkitkhlieh ko nyngkong na Dolloi toh hadien wa u Syiem Jaiñtia da ïoh ka British government wa pynshong ïa u, dei u ïa ka pension, wa dang na u him ïa ka jingsynshar, wa ka nongsynshar jong ka British government ki daw peit. O, ha kam kata ka por, ïa u ong wa ki bru na ri Jaiñtia ïa u doh ki ba chna jngai, ki ïoh jngai. Ïa u mem hun wa pdiang ïa kam kata. Nei daw, kata wanrah ko ïa ka mynsiem, ko mem sñiaw hun ïa kata ka bor ïa ka British government. Ïa ka jingleh bor ïa ka. Kane ïa ka jing, u mem burom ko ïa ka kam wa ka Syiem ri Jaiñtia u ïa kreh lang chirup. Klam, i kwah ko klam. Ong u Woh Kiang Nangbah. Pasi ïa nga. Lam pasi ïa nga, balei ïa nga, ïa leh ong ki. Te ta pynti. Ïa ong u Woh Kiang Nangbah. Kan ong balei. Ong. Mana pasi ïa nga. Lada ka ong i khmat jong i, hapoh 100 snem u leng lut. Lada ka ong i khmat jong i, ïa Nambor u chong bru. Kita da jingtip wa u Kiang Nangbah klam. Man ka jingklam. Ko wa dei por mayan Blai. Kam u ïaleh thma u dei mayan Blai. Klam dei por mayan Blai. Ong ki kyntien klam Blai. man sien kam man. Hapoh 100 snem ka jinglaitluid yong ka ri India, u kynthup lang ka ri Jaiñtia, ïoh ïa ka jinglaitluid. Te u Blai kynda wa u nang ïa luti ha kane ka por ka yong i, wa daw mih shuh shuh ki khlawait yong ka ri Jaiñtia. Ïa u leit kane shah shkit, ïa u leit kane pynkhian ïa u pud u sam yong ka ri Jaiñtia. Nalor dep shah pynkhian ha u ri ïoh ïoh ïa ki jingsakhi katkam ki baroh yong u Woh Kiang. Katkam ki jingthoh ïoh i, na u chim kti u Woh Kiang Nangbah, shisnem shim por ka jingïaleh haduh u ïoh phasi. Shisnem ka jingïaleh, ym toh ko suk ïa ki bru u pyrkhat ha kane ka por. Ka kari u em dang ïalai da ki jet, na War sha Bhoi sha Pnar, mih sngi slep sngi ïalai. Da ki jet na ka kut sha ka kut, na ka thaw sha ka thaw. Ko shim por lai ka pang noh, ym toh ko shi kynta ar kynta. Da ki sngi, da ki taïew. I la u Kiang Nangbah, i la thma ka Maïam Blai. Kata ka por ka Maïam Blai ka psiah u Kiang Nangbah. Ko u hikai ïa ki bru. Hawei la thma em kam i la ka jingkmen. Nei daw sur kyndei o ka lade, o kyndei kyndei la ka lade. I sur u Kiang Nangbah hikai ïa ki nongbud yong u. Ko pynkhreh thaw i la dei mynsiem i u kmen. Ha ryngkat i rwai siew i pun ten ïa pynbiang i tiar ïa la ki khnang kyntih ki cher ki sum. Baroh pana seng pana shna. Ha waroh ki thaw shna seng da em nam ba ki. Da em ki thaw ki thaw seng tiar thma Woh Kiang. Lai shi long lai shi shna lai shi bataw kat shu lai em ba ki thaw. Kiwa ïa sakhi ïa ka jingsdang. Da leh thaw kane ki snem, naduh u snem u chim ïa ki kat, haduh kane ka khyllipmat u katne. Katto, la 42 kane ki snem, haduh kane ka sngi u katne, ki dei ksoh ki kat, kam u Langdoh Jowai. Kro. U Tpang, u man i ka nongrim, u khlawait ka ri yong i, u ïeit slem. Ïa kane ka burom kawa phi shakri ïa ka shnong ka raij, kam 43 ki snem haduh kane ka khyllipmat u katne. Blai u ai phi buit u bor, ka nang ïa phi shakri rap ha ïa ka khon ka shnong ka raij.